Kublai pi baro ki prabangi bi bagi praman sim ki bokodor sa si sin pat ngai kublai pi ha ka kerteng ka batiang tam ko jong trai bo nong pan bi jong uji express ngai kublai ru kum jo ya ka good news tv sa si sin pat bat yang hilang baro ki prabangi bi bagi praman sim ki bokodor ki ju i ban sngap ban sha skor ka ni ka tim ko ka jong blai lengba ka ni ka good ka channel jong ka good news tv ti be ni ya cha ka tim ko ka jong blai sa si sin pat bat ka tim ko ka jong blai lengba jong ka ni ka step ka ba mentah kadon ban keren yengi syapang kini ki hen riu teli ki mau jam syaka jing em bom jukut para bengi bi ki hen riu teli ki mau jam syaka jing em bom jukut la pensyong nang rem na ka kitab Genesis kelenong ka bakat kendai ka dekot ka bakat nyo bat ki kentin ki ba ong kumne bat anda ki laya lam syabar yaki ulaong tu da phet yap no me tu wat khmi kertiang dien bat wat sange me ha ka pentha baro tu da phet yap no sya utaulum bayo on ingdu mame ki para bengi bi bagi praman sim ki bokodor bebek ngakwa bengin ya cekini ki mau jam ban poi sekita ke jing imbam cukut kaba uni ulat kanila sat na kanika passage na kanika benta ha kaba ulat uya kendu ha jing ko jung umen bau dan hang tia po sadam ti kai ka belajal ong ba handau blei la ulayo ban screen layo ban bisar gir komlong hang tu hapo sadam bat kumara lai ka pop tilawat kita ki bengit lawat kita ki besyania hau blei hatu dangdon sekat numut yo dangdon iwi ar lai sausan kum tu kumbaya kumba u Abraham ulaya saj naga benta kani ka Sodom naga benta u persa jung ulat tila ong ba hadien bala examine la screen ya kita ka snong la yui ba ka snong ka bapop la i ba ka snong ka bapop kumta la rai ba di ben penjot no eka tiga ni ka umau jam u benengkong u mau jam jong kapop ubang ngi de ban yu haki kejat ke jongi ngi de ban yu haki kejat ke jongi bat kani kapop ngim de ban sya bakan telap yengi haka Sodom bat kumuraru la yu i ya kani kapop kabala sengsyar ya ki briu baro haka bala rung hadu ke jingmot jing perkat la rung hadu ki thit ki jaw jong ka met ke jongki haka ba shu brai tang ya kapop nak kata kedau ulat pat kiyeng kesang ko jung ki yu ya kani kapop haki kejat kim sya wat ban le basni le si yegi ki syakri ki jong blai ki bala lek ban deset ban lek ban pek ban khmi ya kata ka Sodom bat komora para bengi bagi praman sim ki bokodo ngiui haki ni kisgi ki bamta uni mau jam ude le si ubang ngi layo don peng jongi ngimtep ndre ngi de ngi la dep yu ngi laya lenti kata ada ka baong ba ngiui ya ka pop LGBT ngiui ya ki pop ki ba kenrei hagi ni kisni ki bamta ngi ki pop jong ka jing lesang ka ba ishir kai menurut chu ban keren ban khana ngi ki jing shir kai ki pop ki jing di ki besniu bat kini kita baro long take kum long Sodom mo let's see in the screen biang pin pe ya ka let's see pin pe ya ka kom ya ka pop jong Sodom pe ka pop ka jong menta video play yang kini ki jo uni du mau jam benengkong mau jam jong ka pop nang ta ka baar ndau lot ulai ya je ni ka benta jong ka pop wa ban mi no na ka pop la ong ba kita ki briu ki jong trai kita ki briu ki jong blai ki balai ban visit ki balai ban kni ya ni ka Sodom ki ong mi no bahagia bukum kata la ja kata ke jiu kun ram msu tho shu bala de ban mi no ha kata ka mi la ong ba kita ki briu ki balai pop ki persang ban rung sha ka yeng ka jong ulat ha ba ki persang ban rung sha ki ulat la telap iki de jingdum andala telap iki de jingdum mo baki imat syu ya kata ka kamera ka badan ke jing penim dan satang sawat sangut kita ki badang dan ya ke jing imbam cukut badang dan ke jing syai jong ka gospel dan ke jing syai jong ke jing im tip breu tip lay barok ki kwa benrung seta ki wat kita ke jing khang lakang la imat la dum imat syu mo lakang nak kata kada mau jam bar udi mau jam jong ke jingdum ngiui bagi ni kisi pamentaru ngiui bagi breu lalong dum hadu kata kia kwa ban yo e jing kedim kwa ban feel ya kata salvation mo kwa ban feel ya kata jing kedim rei em ngamla namar balai baka jingdum la pilawat le si pilatba hi ong shengan yo e jing kedim o ngala le phaduai keleng o ngala le ban sngap ye jing hikai ki per piwat ye jing khang menta na ko ye jing khang shu ko ye jing khang mi na ko ye jing khang shu ko ye jing khak chano kata ka jakap ngandrung mlap shu ni em gi gisngi ki bamenta ba bon ki jingalap la yo ki jingalap ki gisngi ki bamenta ki be shirkai ki be try kren ndrei la ong ba ki bre kim yo snow kim imat ru dan ben juki ki lech ki jing seng ki sngap ndami ki mi kumjo kata ka khubor jung ka khtin ka joblei kam shum layo ban revive ki kam shum layo ban thau thamma ki kata ka ya jung ka jingdum ha ka balada kran ye ka khtin ka joblei ru kan don ka jingdum ka ban sensar ya ka jing im ka jonga ya ka jing im ka jongi iwei pe kan ka jingdum ka ban ka ya ka khtin ka joblei ka belong ka jing sha bakan wan ka jing im ka jonga
Bahkan wan cakap jing pembelian ke jangan malak singi. Bat ngisu kelalong no tanggung gitu ki bawat. Para pengibi bagi pramen sim ki bekodor lesi ke ni ke por hakaba lesi ngila ban ui ya ke ni ke jingdum. Ya ke ni ke jingdum ke bala sensyar. Wat iki niki persakurum ki jong ulat bad kita ki badan hak taka jakah ka ulat ong ti ali ban sa indo ka ni ka sodom ali no ki ong kim tip ya kata layo snow bai baka dei ban jano ka di ban kut no dei ban thang no di ban penkut no la kre niki ki ong ka ni ka dei ban ngimlele ngi syong hangi don pring jong ki abatai de ki jing snow start pertai ka global warming ka ni ka di ban jakum ta thung no do ding kan penjano ka ni global warming ki don ki dak ki bu trau long ki dei ban ja kau wei pukul gede banja. Ndai ngi kini kisi ki bamta ngi long tik kumbala bread ngi hapok ka duriau ngi sei ki life buat bangin jingi. Ndai tra ladau ong pi ba pidei ban haban ngam jelop no ka bakut ladai. Itu life buat life jacket ijongi idam laban kan ngi. Ka benta ka balai lani mau jam ubalai. Ka dei ka kti ka jong utrai. Ka benta ka balai ka dei ka kti ka jong utrai. La ong ba hangtu la yui para bangi bi bagi pramen sim ki bodong yui ka kti ka bala bat ya ulat ka bala chufos bantan yu. I kita na paring jongi dile ngila along pestan ho ngi sautuk tim buku joble ngila yui kita bateng teng ngi pen bernyai ka ni ka jingim maslah jong ka ni ka prai. Pen bernyai ka jingim ha ka ni ka sodom bat kumara. Ha ka jaga bangin ya no e gelenti ki ba gelenti ki ba kem bangin dem ban duai ban lechete shalom jong ka jing penem ban im no ka ba pher na gini ki wei. Ngia sakut sa ang tati ngia le kai kti sa bat kini ka pop jong kini ka pertai hadu bu try ka kti ka jong try nak bentagi bengit nak bentagi berduai nak bentagi berkuat si siapa nak ke benyo kini ka jing pedim si sin ka sabat yang ni bat kan setan bat ni benduai ru ya kata ka kti ka jong try ka bala bat ya ulat bat ki tigi khon ki jong u bat ka kurim ka jong u bat ka tengah ka jong u mo la tano blood sundan manong kelet no sau te wei pat mau jam ubasau ude mau jam jong ka bentah. Para bengi bagi pramen sim ki bekodor ngila yui bah kini ki sngi ki beladap ngi yui ke ketiga jong trai ke belabat yang ni hasyo bengin poi sing ni ke pentamo ngaku an poi kini ke ketiga jong trai ke belabat yang ni kalau ada pelat cisai ini ngilayak lembagi covid ngilayak lembagi kelam ngilayak lembagi jimai ngilayak lembagi ki bebun ki jihi kai ki bala tok ting buku juble ladap tok ngilayak ke wei ke bentah. Bat mentang i ke tiu trai kala lam yang ni mentang ka bu pring jong ka pentah ha ka bang ngia bun kam ban ya ot ka ba ngia bun kam ban ya tiu ki ka ba ban ya bang ka ba ka pentah ka thau ka spa ka thau ka jing bun kam hang ta ka pentah ka di ka jaka ka ba shui rep ka ba shui bat na do nak sedang ka sngi hadun de sep ka sngi ka di ka jaka ban trai ka di ka jaka ka bang ngia bun kam bat kini ha ka ni ka jaka trai wang wat bun kam sa hang tu ya nang tu bet pin yu i ka ni ka spa ka phau pin i ki kam ki jam ki roi ha ki ni ka pot pin i ka jing sei so utrai wang ya bet nau tu di tang mau jam uba pide banya chatai sesiliang mo bat nak benta jong pi pendili i gini ke benta kat no ke jing ibn nur ka cakap ngan lek jing seng ka cakap ngan yo bam ko mo ha cakap ngan yo bam ko ni ngan ban lek jing seng bat nda kita ki ba im ban lek jing syakri ki ba im ban syakri yo trai kin im ha pedeng jong ke jing duk kin im ha pedeng ke jing kerdu kin im ha pedeng ke jing shash tom ki ba bon ba kita ki dei ulum le sila bana mo mau jam basan udah mau jam jong ulum le sila bana ubangi sutu abang ulum dei taki jing le haban kiu ban poi shite suar hab kiu yu ni ulum jaus jau man pang ke kejat pin wat yu ulum dan ye teng ki mau teng pin rep mlong dei ke pentamo pin le ko no teng ulum la ban le ye pin la ban im ke jing besu ulum tang ke jing jau mat sudah uni udah mau ubangi ngi dibenya let's say ya ki jing le waru debet ruang khameli ki khat kilom nang nang ki jing rap jang uso thu bu lo mu dei ka jing le ka jing pang ka jing sosi ka jing jao man bat kunta ter uni du mau jam ubasan bat mau jam uban riu bat ubkhadu dei ka sawar kampat dei ka beneng dan dei tang mau jam namar balai bahag ni ka sawar la ong ba kan ka ktin ko bukhui ka joble phas ktin ko joble na benta ki bakam sedian ong ba ka sawar ka dei ka jaka ka ba ulat ban sak ka dei ka krem kalong krem let's say kata jaka ka jaka ka berit let's say ka balak ban plat yang itang na kata ding para pengi bagi para mensim ke kodor kan ni ka dei ka kamera ka berit ka dei kata ka krem ha ka bangin hap ban kre ki sngi ki khadu let's say ngin sadai ban ya ji gini ki por ha ka bangin hap ban dem kho siu ha barung syakrem hap dem kho siu hap mi snam ki kho siu ki kijat ki kti ki jongi hap ban dem hang tu hapo ban duai let's say ka di ka por ka ba fin hap ban fight ki battles ki ba etam mo hadim ba filalat gini ki lu mi ki jing test mo filakiu entah pin poi bopin lat nak gading mau ka dipertekan satang pin syong hai di krem hai war room i jong pi i jaka jing duai jong pi prayer room i jong pi ibarit le sila ban long ha ka jing jong pi itai di jaka ban pelat mep kam tam ha ki sni ki bakat do mo
lada kiwe kim tre ngamarwe ngan buat ngamarwe ngan kala ka bamon ti para bangi bi chwa bangin penkut ikini kin reu tuli ki mau jam ha ka bangi ngi di benya ngilai ngila yu ya u mau jam jong ka pop ngila yu mau jam jong ka jingdom ka bala sanshare ka perthai kini kisni kisna bala le pikran ni ki khon pi i ki jingbam ko ngo ngila ya ngila yu ka ti ki jong trai ka bala bat ngi pedang ki covid ka bat ngi pedang ki jingpang ki tom la ta ni ben pedim sa kini kisni ki bamanta ngila ya ba jong ni ka pentha ka bangi kamai ka jing ni biang mo ngila ya dan pedang jong ki bala ya yo luom kila sung thu ngila de ben meng le sia Manipur mentah kin ngila ya yo luom ngila ngau si tom si saban kiu ni lanu kut ni luom bangan yo poi hangte ngan yo jatai mo bat le si don breng jongi kiban haka bakat du ngin sapoi hai tai krem iba le singin don setang marwe bat arngut bandwai yo turai pra bengi bi ka jingkeli ka mengaku ban bu hato pila juyo i ni em yakini ki mau jam balanang pendep pila yo ini am yakini ki mau jam balanang pendep uwe hadin uwe haswa bu turai un sapenjot no tiau yakini ka sodom bat gomora hi ini balanang pendep lanang ya metangi dunu mau jam basau no basan ngamtip ngamnut banong let's say ni pun da prek jongi lanang ya ndangi sngau tu aleli simet tu beli nai bor ngi bangin ya kani ka sngi rumenta yakini ki mau jam ngamtip pi ha gaji go jong pi pila po mau jam u bakat no let's say udiu mau jam bo pi don hapenta 4 UI kata gading let's say dang UI tangi jingker khu ke jong trai oh ngan lek kamai ngan lek trai ngan lek ta ngan kamai gaji doai kani ka singi ke pementa ngini doai bu troan bat skemi pi wala pi di benya ek penta hoi le sigindon ki kau ki pi pinyo agi ti ki jong pi hak isu tam ya kum ton rei let bet chate shalom ublin kur khu yang ngilim ba jong ni ka por ngin doai lim ba jong ni ka por blin ai bor ngi bengin ya ki mau jam ki bang sa ka jing ke jongi banyo ya ka jing penim bat bu troan sakhot yang ben ong syong ja that sendon om de shu tang hasawar hari kanan beneng kari kebat dagadut badagangap kacing imbam jukun tung ini doai troani ayu ime sesi sin pat ke atroan nak bentang ni ketien ke bukui ke joma ngilio sngau yiki ni mau jam ai bor ngi bat scamming ngi troai banginum or nginum hap bat nginum yeng kin kan rat wat hakani ka pentha ka pen bernya yangi dagini ki jing sngau bha jong ka perthai oh dagini ka spa jong ka perthai dagini ki eki bakani ka perthai ka ring ka pak ka pen ngop bat ke pen hap no yangi namar ka ding kala ban pe hadu yang pentha ai troai yangi bangin yo e ka bor ban kiu yo lum ai troai bangin la ban dem kho siu ha padeng ketika krem hang teh sawar ke atra laga de yang ibangin syong satang marwe ai bor ngi ni gasni baro chisni ni shania ta ka bor ka jong me au ble ubadap ka beneng chi jorong badi ka khendo chi bian shimti yang iwe pi ha bangin sasdang ye gasni ke jong ye ki kam ki jam ni ai ti hame ye ke jing im ke jong ye ha ka kerteng ke jong Jesus Christ ki duai mentah de ki bam jukut roh la karta amen but amen tu blin ker khui ni lemba jong ni kubor ka belengkot un ker khui gasni ke jong pi baro chisni uble nang ta ka borom ke jong amen